jam ka jingïalehkai Independence Cup Basketball Tournament 2022 sha ka sngi kaba lai mynta ka sngi ka 11 tarik u bnai Nailar ba la pynïaid da ka East Khasi Hills District Basketball Association kaba la pynlong ha madan ïalehkai basketball kaba don hapoh ka shnong Lumshyiap. Ha kane ka lympung la pynlong ban ïalehkai ha ki artylli ki madan ïalehkai basketball kiba don hapoh bad shabar jong ka nongbah Shillong. La phiah ïa kine ki jingïalehkai ha ki artylli ki madan, kata ka madan ïalehkai basketball kaba don hapoh jong ka shnong Lumshyiap bad kawei pat ha madan ïalehkai basketball kaba don hapoh NEIGRIHMS. Ha kane ka sngi mynta 12 tylli ki kynhun ki la ïalehkai ha ki hynriew tylli ki jingïakhun kiba la sdang naduh ka por 8 baje mynstep. Yesterday when the score was tied, so funny after that. Bye, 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 bye. Like full boy. Okay, it's okay. La thait, la thait. La hopli. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.